Kajing nang pustet jong kajing pang coronavirus hapok ke jala Meghalaya bat kebala pustet ru Hariboi district kala penlong ya ki babun kiri poit ba aha kene kathany bandon hapadeng kajing bom shengai ban mi bat ban lek don kam wat la kata ki pat ba anong po kidang don hi ki bom pat but renti ya kajing patha jong ki bor sarkar ha kabai de bat ki lat jingeda ban lek na kajing ebit kene kajing pang COVID-19 ha kabai de bat kene na kaliang kibor peniat chenong ke chenong Mauro hanong po Hariboi district namar kajing don jong ke yo step ke badang hap apo uput usam jong ke chenong Mauro Hariboi district kaba ki patba jong kathan ki jowan thit one pet na gane ke yo ki bor chenong hapo kajing elam jong ba open lengdo ubri orang ba chenong ringkat ba uba balajit singkli ubri secretary chenong bat ki executive member jong ke chenong Mauro henne ke step gila perlong da kajing pen bena hapo kene ke yo step ki patba nong chung yo kin sobha banya sa skor lem dia kene kajing pen bena na kadar bar chenong Mauro la kentu ya baro khoi ki patba ki try dukan ki nong wan yo wan hat hapo kane ke yo step ang ni bakin sobha ban nomwan klem deng ye ki mas lakan tu ya baru khoi ki patba nong wan yo namar kajing roi state palat kane kajing pang kino ki bawan sia kane kayo kin sobha bandeng ya kimas kin sobha bandeng ya kimas ki try dukan ru kim dei ban ai kino ki tiar ya kino ki breu ki bam deng mas sobha ban ya kit khia ya kane ka banta nangta bania khamya jingai iwe na iwe pat namar kane kajing pang kaladon ha jan jongi nangta ban penon kamya ki tu ki kenja dawai sanitizer ki ban pen sai ki kiti ki jongpi lakan tu ya baro khoi ki pai ki ne ki try dukan hapo kane kayo bakin subha baniale khoi ya ki jaka ke ba ma phi pisong nangta baro ki patba ke thei la ne senrang ki baladap sau pho san snem chaneng kin sobha ban ya simno lane ban pha ban aino ya kata ka vaksin lane ketika ka ba na ka banta ban ya da ya kane ke jingpang kane gede kat kum ke jing tha jong ka sarkar e sobha ban ya sim khia ya kane ka banta namar kalong ka badon kam hadu kata ban ai vaksin na ka banta kitu ki kenthe lane senrang ki long kmi lane long pa ki baladap sau pho san snem chaneng kino ki bawan jingwan na ki wei pat ki state ki nomla ban rung hapo yo klem da test kino ki bawan na syabar jong ka state jongi kin sobha ban pha test shwa yalade bat kimla ban syang sane setai nda kilawan na kino ki jaka kasnong nadu mata kasi syakmat kador basnong kan sabuk dagi volunteer kin sabuk dagi volunteer ki ban pei khmi ban pei thu ya kinong wan yo la ki deng ne em ya ki mas kino ki bom deng mas nadu nang ne syakmat yin bu da ka fine kino ki bom deng mas nang ne syakmat yin bu da ka fine la karpat ya baro khoi ki auto driver ki banyak ki kali kamai khamtam bakin subha ban penon kam ya ki mas la karpat ya baro khoi ki auto driver ki nongnya ya ki kali kamai kin subha ban penon kam ya ka mas sai sisin yin ong biang
lakan tu ya barokhoi namar ke jing purstet pelat jong kene ke jing pang lakan tu ya barokhoi ki pai nong song yeu bakin sobha ban ya deng ya ki mas apor ba pirung sepo kene ka yeu step sobha ban ya put renti ya kene ke jing tha nakaliang ka darbar snong bat nakaliang ka sarkar nadu la syai la dangilap ba ki ba syong hayo kim deng mas ngin hap ban sim da ka fain bandeng ya ka mas de bandeng haka sentur bat haka kemut ndei hapot ka temo bandeng ya ka mas de ban ka ya ka sentur bat ka kemut ndei ya ka temo sobha bania kit khialem sobha bania trelang bat ka darbar snong rengkat bat ka sarkar ya kini ki jingtha ki bangela yela pan bena pai ba mentagasi nang ba kani kayo jungi kan long kabayai bet kabayai renti andre lada ma phi mi abut renti ya kini ki kendon balabu ngihap ban khangno ya kani kayo namar kata sobha ban ya but renti ya kini ki kendon ki ba kadar bar snong bat ka sarkar kalabu ya phi we kublai sibut